Nga ïeng u me ba leit ba la shah shnong Kerala. Samla Khasi na Mawlai na Meghalaya. Ha jingkyndit khlem peit pyrkhat. Khubor ba sngewsih kan pynjah ummat. La ïohsngew ba shah pynïap. Ha Porel ha Paikhana. Ki paidbah ka ri Khasi khubor ba shai kin ïoh. Ha jingphohsniew ki shu lyngngoh. Lano khubor ba shai kin ïoh. Ki kwah tip mano ba pynïap ïa u Jonathan Rynjah. Rynjah. Shai ki heh ki heh ba synran ban leit wad ïa u Raja. Shai ja ïa u Dolung ïarap ïa ngi ki baduk. Ïap Raja la ki win ka Meghalaya baroh kawei ka jylla. Ïap ki Khasi pat kumno ka sorkar kan leh. We the Khasi, we want justice for him, whether they are rich or poor, we should not be silent. Ka sorkar Meghalaya ka lodi ban tohkit CBI. Lada dei ba duk ne riewspah, ka aiñ ka dei ban long kumjuh. U Blei un pyndem ïa ka ïing jong phi kong late Sukbaba. U Blei u tip kham bha. Shano jong ki nongkyrshan u Raja. Ïa u Khasi jan sngew kynja. Police take action. We want justice. We want justice. Tama. Ïap ki barit barian don jaka hangne ha sla pyrthei. U Blei un sa ei la ka bainong. U Khasi jong ngi da u ïap sha kharam ju don kes. Da ïap u dkhar pat shan beit patron bad ka siew hap pyndonkam. U Blei un sa bishar ïa ka hok mei. Yeah. Shane ïa u dkhar poi sha jingjot kum ka juk mynta. To hun ha la i ngkret bad la i mei pa. Nai kwah jang gil jatang hun to suk tang da dkhar read my bro. May damn it, God bless you, may with your family. U Blei ka jingsuk un pynïeng ïa ka ïing ka sem jong ki baroh kawei. Tang arngut shipara. Wow, ka jingsngew pangmet. I mei ba kha ba pun katno i pang ka mynsiem. Isynei ïa phi mei. U Blei un pynïeng ki ummat jong phi. Nga pang ka mynsiem ban ïoh hi kum kane ka sorkar. Sngewbha isynei ïa blem se ïa i mei ba phi. Da ïap u dkhar phi her la kum ki skei ban wad jingtip. Da japat ki khun Khasi jong ngi phin leh kumno. Sngewbha ïarap ïa ki. Shano jong ki nongkyrshan u Raja. Ïa u Khasi jan sngew kynja. Police take action. We want justice. We want justice. Tama. Ïap ki barit baria. Jong ki ka jati. Ïa u Khasi jan sngew kynja. Police take action. We want justice. We want justice. We want justice. Nga ïeng u me leit ba la shah shnong Kerala. Samla Khasi na Mawlai na Meghalaya. Ha jingkyndit khlem peit pyrkhat. Khubor ba sngewsih kan pynjah ummat. La ïohsngew ba shah pynïap ha Porel ha Paikhana. Ki paidbah ka ri Khasi khubor ba shai kin ïoh. Ha jingphohsniew ki shu lyngngoh. Lano khubor ba shai kin ïoh. Ki kwah tip mano ba pynïap ïa u Jonathan Rynjah. Shai ki heh ki heh ba synran ban leit wad ïa u Raja. Shai ja ïa u Dolung ïarap ïa ngi ki baduk. Ïap Raja la ki win ka Meghalaya baroh kawei ka jylla. Ïap ki Khasi pat kumno ka sorkar kan leh. We the Khasi, we want justice, not for him. Whether they are rich or poor, we should not be silent. Ka sorkar Meghalaya ka lade ban tohkit CBI. Lada dei ba duk ne riewspah, ka aiñ ka dei ban long kumjuh. U Blei un pyndem ïa ka ïing jong phi kong late Sukbaba. U Blei u tip kham bha. Shano jong ki nongkyrshan u Raja. Ïa u Khasi jan sngew kynja. Police take action. We want justice. We want justice. We want ja. Ïap ki barit baria ïa u don jaka hangne ha sla pyrthei. U Blei un sa ai la ka bainong. U Khasi jong ngi da u ïap sha kharam ju don kes da ïap u dkhar pat shane bad don bad ka siew hap pyndom. U Blei un sa bishar ïa ka hok mei. Shane ïa u dkhar poi sha jingjot kum ka juk mynta. To hun ha la i ngkret bad la i mei pa. Nai kwah jang gil jatang hun to suk pam da tot khang arit my bro mei te mei. God bless you mei with your family. U Blei ka jingsuk un pynïeng ïa ka ïing ka sem jong phi baroh kawei. Tang arngut shipara wow ka jingsngew pangmet. I mei ba kha ba pun katno i pang ka mynsiem. Isynei ïa phi mei. U Blei un pynïeng ki ummat jong phi. Nga pang ka mynsiem ban ïoh hi kum kane ka sorkar. Sngewbha isynei ïarap lem se ïa i mei ba pli. Da ïap u dkhar phi her la kum ki skei ban wad jingtip. Da japat ki khun Khasi jong ngi phi leh kumno. Sngewbha ïarap ïa ki.